Kinekisni jing tinyu ngawan ha chong me kamin siem jong a kalajem tang ha ka jing sine jong me wa tie no ya na ha ka jing du trong cả chính nghiệm Hakamet basgurit nga kapnya Tang utray ulaban pensun Try to pensting ya ka jingim jonga To pensay ya ka linti bangan Haka jing bitar jong kapirte Usuim neng usanggap ka jing duay Nga khotya me haka jing men ba jing pang Troy to hikaya nga banlong kabadon jing kirmen Haka jing ya To backam ya kak ti jonga Kumba umba baus ngap yau khun Try To pinne yang aha ka jing suk jong me Try To pinsti ya ka jing im jonga Kamin siem ka kira men haka jing ye jong me Tu don bat Nga man lakas ni Ngan shanya ngan yaip ting ban budya me Try To pensti ya ka jing im jonga Kamin siem ka kira men haka jing ye jong me Tu dombat nga hamalagas ni Ngan siya niya ngan yaip ting